Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulaong ba kajing kala jung kajing kinong yo jing toy hagi shipos nam kanlong kajing etu khana shapang kajing shlor kajing hon mensiem bat kajing angno. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulayakran ling ba ka phone pat ubala syajit banlong sim ubadeiru Menteri Rang Badu jong kari Saudi Arabia Muhammad bin Salman Abdulaziz Al Saud halo kajing ete parlong Khubor ki banwan hapedeng ke India bat Saudi Arabia. Dan baro nyopunyo ngut ki bayo thamma ya ka jingpang COVID haki arpsau kenta baladap hakari katkum katanat ka kwat ka khia Mynta ki don kumbasau hajar khandai phulai ngut ki nongpang COVID hakari. Ka sarkar kalabu ya kathong banyo lum hadu san pholak ki digital life certificate da ki nong tray ka sarkar pedeng ki balasong thad hapo ubanai leber la shamsnam ha ka jingla kai kriket ki shinrang ka India klayo arspa shipauran bat hab no praviket ha ka inning ka baningkong persha ya ka South Africa ha ka jingla kai first test jongki arteli ki jingla kai ka freedom trophy ha centurion ke India kala beteng ya ke ining ke baningkong jongka ke balong ars pa praran pat ha pra weekend Mynta ke no paisngi.